Nagabenta ke khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Kinong tray ka all Meghalaya SSA non-teaching staff association kila weng no ya ka jingsiew jongki ke ba lapelong ka jingsiew hamadan malki. Ha ka be day bandawa kentiu ya ketulom kila kiu shakmat secretariat bandawa berkershan ya kinong yalam ki balik jingyalang balakot da ke sorkar jilla lingba ketenan education. Katai ke jingsiew kalong arpui sngi ba ke sorkar jilla kala kular ban ai da ke jingtho sya kinong kit kam katai ka kinhun ya tu ka president ka association ka kong Jennifer Sindrem. Hadian ke jingsiew kenduk landu sin kenti berkinong yalam sorkar ha ka ba ke sorkar kala thau da ke rationalization committee bala kli da uvj mandri Ubadai Commissioner Secretary Ketunan Education Pensngau ke Presiden. Wala ke jingdawa ki non-teaching staff kim yo ya ke jingdawa ban penkiu tulap prapo person Henry ki yo apat ya ke jingsiew ke bemarkat ju ya baro kat kum ke jingtray. Syu-syu ha ke jingyalang ke belalong ha ke kat kendai terik ila hak ban hun ya ke rai ke bami na ke sorkar u Commissioner and Secretary jeng ketenat puli puthi u Vijay Kumar ha ke ju ke por u beri u chairman jeng ke rationalization committee ke beri ke committee ke bekhmi bnia ha badai ber ke jingdawa jongki ula shim ban ai person ban ke san person kumju ke sorkar kala rai ban ai lang ru ya ke TA ban DA ban pentri kam ru ya ke MHIS kan yathu ka kong Jennifer Sindram. Ngi aingu iblay try kan ran ubala yalam lenti ngi kat hadu kan ngi ban ta si la de si khaddu ke jungi bangila call off no agitation ke jungi kita ka sit in demonstration namar naga daw namar bangila yo kita kijing dawa ke jungi ngila yo ya kata ka R% ke ba de kat kum kajing seniority ke jungi ngila yo ya kata ka 100% annual increment nam taman usnem ban nang ta ka base pay bang impat ju le menuru ngila yo ya kata base pay kumbo ka basic pay kumbo ka government sector mo tingila yo kata bat ngila yo ru hane kalat ba hane rationalization committee ba ngin penrengkat gitu-gitu lob ki ba khamrit ki bam kot tang ka minimal living wage ru kam kot ngila penrengkat menta ba gidan pin na prenjingi ki bala haban sacrifice pada ki ba yo khambun ki haban wan rengkat no khana maganum don ka gap bat kan biang bar khoj igini ki tulop mo ki banadu na state level district level block level hadu cluster level kai ngiyo ru ya kata EPF bat nila yo consideration ru bat ru ya kata ru ki ong ba kin ai ru ya kata ka priority bangin register haki MHIS kenang bangin yo ki health insurance ki jongi Kani kapor nakaliang jong ngigum kinong ilam ki ba khamat joka association bat komisyon sekretari ngas ngoban perpau kaji sungu ningkong ublay bulan kalam bangi nadu ko basdang jong ni kaji kajungi nadu ko lai poi terik bat hadu menta kasingi te menta kasingi kumba i presiden ila ong ba kadi kasingi ka bakot ngi aingo ublay bula loron kalam bangi bat kajing job kajungi kadi kajing ilam kajung ublay te hakani ka jingsiew kajungi ngil hade banmat ya shibun ki jingele kajing amar bangi ha ban syong ban sa hakani ka jaka ka bangim dai ban syong ban sa ngi sutu ba kadon shibun kajing andrei ngile sya sitom nadu ka basdang bat hadu kan ka singi ka menta te lingba kan ka jingsiew ka jungi ngi yo ya kalat ya ka bangin yo ban form ya ka rationalis committee ba lingba kan committee ngi la ban penbej ya ki kenrum kenram ke bedai bat ka salary enhancement ka jungi te hadu ndru tuli ki committee ngila dai ban syong hakani ka rationalis committee bat hakasien ka ban rio ka ba menen ka singi ngila poi sya ka bakut bat ha kajing ya rai lang ka jungi ngile pediang ya ka ba ka sorkar ka ai hoi wala da kam ai jinghon yangi ke ban long 6% rai da kajing bam ban se ngile pediang khnang ba ka kam ngenang la ban penjanai haki wai pat ki por te hakani ka por ngasyem ru ya kalat ban ai kublai ya baro ki bedan benta ban kersan yangi lagi long na phi kum ki media bat na baro ki reusimat bat ki sang balang bat ki nong mi khmat ru ki bedan kat lam bat ngi hakapor ke bangi dang don hakani ka jaka ki bon ban ai men sim yangi bat ki beya senran lembat ngi na koi kapor chakoi kapor te khandiat ha bede bat ki nong kontho ki baju kontho yangi ha kajing ya ka bede ba ka tulom ngi ngim don ni ai ban ong yaki namar ba kamde ka banta ka jongi bangin le kita ngim don bor ai ndai ka de hi ka nakaliang jong ka SPO office ki bale ya kata te ngi ngim don ni ai namar ba ngi sutu hi bangiru ngi le ya la ka jong ka banta ban yaki bandawa ya la ka jong ka hok ka jongi